season EP ngar terpipit terbelum senamo dengan keren kumdo ngan kumdo handai kumbang lapelut tayo kijenga baros tiyo ikabangan pinkahe ikene ka kijing ai kijing kai maka kakateng juga jingkai dan lain bentama kawe kajing slur kabaan kabawan pai sya kaju kajaka arsin bat kajing khot ya kahiu bat kajing khot ublei ya Moses kaju hingan sak thariai kini mo dengan dia cerita berduai dengan puli maka Exodus la pidon Exodus kalau orang kebeningkong maka kan kamjrong kendiat hendengan suya kendiat tang beriyo ya ka jinghitai menpuli ini ke Exodus kalau orang kebeningkong ter ngani I hande ba Jacob open kha kat no kikun khat arut kat ung jingte pejing amen kat ung ketien ba jobre khat arut Jacob open kha kikun wat anda Jacob la pen kha kikun ba kikun Israel lingba jo Joseph lingba jo way usyakri jo bre ya ka ba usaitan ula plan ban pulum ya ka plan ka jong ble lingba jo Joseph kawan ka jing ku wat shani ru amen lekum ju hiru kumba u Jesu Christ jungi open kai ki khat arut ki senra kawan khat amen lingba jo jing sacrifice pat jo gini ki syakri ki jumble ki khat arut bani mentang ni rong kumne kumbang ni dong amen jala dangan ya hakabah kementa lingba ka jing sacrifice ka jo pi na ka yin ka sem ka jo pi ka nora ka jing kalai ka yin ka sem ka jo pi baka nora ka blessing ya ka yin ka sem ka jo pi amen amen hangani kumbang I ka ba bleu un saplan chise ba bleu mo plan haka jingam ka jingi usaitan ru yu ibai amen kaplan yu kabaling kong mo kaplan yu Joseph ru ujulay mo baling ba jung Joseph on sa kentiu on sawan ra ya kata jing pala iki babon ba ibriu om tang ya jai ibriu ka ba khat arjai rene kiwi ki jakaro ki let ben shin jing ba na Egypt amen baling ba ka jing wan jung Jesu Christ jing kam sham la pala wa tang ki jiu na la pala wa ki jenten amen ani ka ni ka plan ka jong blay jing te hangani ngi I ba ha ba blay u plan sentan umut ban kuno ban penam orlong ya kata ka ba blay u plan ka pen ko yo Jesu ru la tumu be ban peniap yo David ru la tumu be peniap sisen ka ba blay umut ban plan sisen ka ba blay umut ban kentiu yang na be pi kan dan baik kata ka jingale ha ka jing ka jungi amen ka jingale ti jingi sisen ka ba blay mo ban ka Esther ru ban plan ka Esther ru mo ka Esther ka hakan sacrifice le jong na ka benta ka lo ka jong ka jai pi kum ki kimi ki pa ka no ki sacrifice na menta ka yin ka sem ka jong pi hamani ka jing sacrifice ka ni ka jing pen ka ho jong Joseph ka pen ora ka blessing ka yin ka sem ka jong pa ni ya ter ma ka ni kham jinai ba ulo ong ni ya no ha ka ba kuno uni paro ka pilai ki ka ko be ka jikai jong ka de hangani hi ka ba mention snem ka ba ya pa syakmat syapang na ka ni hi ka de khot ngala ai ka jikai henre ka ni ka jikai ka kan phe kumba ong mo ka ba mention snem ma ai ka jali pa bentanga ai ka pat ka jado amen ka ju hi na ka ju ka benta de khnang ba pi penio ai ka jikai hamani ngi I ba kumno ba kini ki kamno ba uni sultan kumno ba uni si mula ong kumno ban peniap no ai kino ya kini ki khot chenrang mar ba yo ki roi pi ka ai ka ba jam ta hasla jini ka khandong ki kristan ki nam sedang ban roi kata nam peniap kata nam roi kata nam shale ben ha Egypt kata ki nam roi amen chisin ba blei u plan ka jing roi kan man be lagi persang dara di ngimla ka banga ka mau ka ministry ka banga ong lada ka dei ka bawan na mi kin ko pa sisya kan yai dia chakmat rela da kam dei ka bawan na mi kan sakhang kan dep no kan kita ki banga ong hang ni ba kumno kila plan kumno ban peniak no ba hang ni kile kumno ban peniak no tiu paru ngepe ka Exodus kalau bani kong ka ba ar kumno tiu paru ulah hukumi ki brio ju baro udah ong yaki kun cenrang baro ki ba on kha to pin bread no yaki syakawa henre ki kun ten
kay baro penriem. Amen. Pi mentah kumno sultan kumno kini ki no manik so kumno kini ki Illuminati kile kenapa kan yo riam ni kile kumno yang baca di social media ki wanra ke social media banyak kumno kenapa ki kun samla ken hap ke syariam hagi syirik jong sultan ban penam Hari pengisang kumno ya kan ni nganang puli na mangatik babaro pilatik ya kan story kumno bahkan ni ka kami jong Moses kaslur sya umhi ya ya baro ki shenran ki bakasha umhi on bread sya ki wahi on bread bahkan ni ka kami kale kumno sya umhi penngam yu khon na jong sya umhi pentut na ka jaka hani la stop bak omtip ba mano ban yo ban shim yu Moses Hem semua tu nomor no, baka Miriam kabut nagin. Hang ni pau no, baka ni kami kali no anda kalakai Moses, nomor lagi fit ada English version kapani no ba, hani thoba ulong uba bhabrio mo, ulong uba bhabrio, laburi ba bhabrio, hendrai hapo ka English version baka thok no, ulong beriu play. Tapi ia kadul ka iriu play palat. Kaba pelong banum ban kapertikan yo kaperlong ya ka ban lek no ban shna da kriya ban penyak na katahi ke baparo ki kimi pa kim dan ya kata jing start ba kumno be kille ki kon haba kan ni ka social media ka kini ka sarkar wan ra ba da link ba jo ka social media kan wan no kan ka online classes kan wan chi pun benta ka bahap ai ka mobile ha ka ti jo ki kon ke jamki kata ka jikeli ki tana hatu pilong ya ki kimi ki pa ka malong ka kimi jo Moses Pider na am banau awat ada day makna ka panhakya din ba ka social media na der ban yad ki kun jong ki khang ba balai par dai ro play ngaptip ba play unda le kan le kumno kiwi ki kan thei ngaptip kiwi ki kme ki pa ka badan na ka wei ka pala ka ki kat no ki kun ki jong ki jam pidan jing start nem ka badan jing start ka kme jong Moses ne no da do ber tha badan ki siang ru batala bu i kai khulung hapo ru batala bu yaka hapleng ikor haru kata awak hapleng juga ni bon ki kimi ki pa ba ong ba social media ba hapleng no ban hapleng ne ki online classes lasu anya ka mobile hagi kun tep nama kita red kimna ban ko kata level buat mangama piro habi plit sisin bengi dan ha ko kum kerja Facebook Instagram sisin bengi dan ha ko YouTube kan wan be kito ki advertise kan wan be kito ka jing riam chung sultan what yang ni de the people ki kimi ki pa ki dan ne kata ka ikhtiar ko badan ka kami chung Moses ban le no dogar tha bab sing kan le no kaka khana banongam hato pi cover ne ani kon ju pi ha ka jing duai haba pila ai kata pi cover ne am basisha ngan ai ya ngan sha ban le mar balai mar ba kata ka jingru balai ke chung Moses kadan ke ka pasal net ka pelong ki banam ba umla sha ban muri pemla ban boy kon ju pi hayem ju pi mar ba we need education we don't come take education dan ki kimi ki pa ba haba om bala wani kini jingja jongka dika balawan ra diki ko online classes kini ki om upload dan kam sure ban school ring au em we don't come like jing start namar lada ki kon ju balai kim dan jing start lada ki kon ju balai kim long shakran shisha kawarapun shibun ke kajing bangsap pek ki hospital pek ni ki engine pek shibun ki jing bangsap namar balai pargani sadin ha kajing puli puti abang i kini ki miki pa ki bom dei ki balong kristal i hak ti hak jat ki dan ki kun re balai ki miki pa ki balong kristal pa balai ba ki shushanya shu ai ka wat ti ha balai kani ka kami kala no ka siang berdoa ta kiwi ki mga masuk ki ki ayam dan story there is no story kamdan impact em tengah pak berkeli ki bah to pi shushania habre ke dara kani ru ko irung kali shushania pi Moses shubin ki deh pom hatu beli la banyak ta kajing start na ngi hakandan kumno banyi la banyak dah ki ba ki jongi kumaka kali ki do patanga kali ki pa pi ju bo je duai terpang lem ta ki kon jo pi ha ba hang ni pang lo haba kala pen ki kata kam sham lakut kata ka jingle ka joka kami ka kam
Kabadan red. Dia ban hikai lagi hakalenti ke jumlah. Hidan red. Mbala ban digest. Kimbala. Dan David dan Shatrap hakai. Ciba. Ya David dan Shatrap. Kini lagi bapak kat dia kan level ke jumlah. Teka responsibility pikin pa pishin kumno. Kan mau ni ha ajin kain bai. Ya katuka church ke jumlah. Kemau ni dan we have our own church. Kabangin ha risk ikun ha kalindi ke jumlah. Balik bangam wamlo ready for relationship. Balik am ready. Marnai la jong am patla te bangam patla am pat ha kata level. Mar bang yi kat ni ka perthai ka ki phalo ka ni ka perthai ka te kum ba ka Miriam te kalai. Ka Miriam kalai kum no kalai ban sintia. Ba hangi la kum no hangi la pitte hangi kam tip ba madu ban yo ai ka to ka kriya. Madu ban shim. Madu tip te phir kum ki mi pa ba ki pha ki kon ki jok ki kan mau nga ai nga oi ki bu no sintia. Dan ka bagi jingwai dan ka bagi angan ki jong break jingwai ki dai ki kon jok ki. Amen. Kat you Judas dan Syariam. Katula you. Tama what you can sting. What you can sting. What you can sting. Mar bagi kon ki dang red. Bakung juru bangan au. Ani kumno, au kumno. Anda kani ka kami jong kamtip baka kami jong kamtip baka dengan kriya kan poi ha kata ka jaka nomor bak ngam mana ban yat ni bau blei u plan na ka benta ka bapha ha bau blei ha pidwai what la kani ka briute ka kan simla ora nomor badai kalaktif ru baka baka dan kaladon ka order ya ka ban sa penyang kalaktif ladon ka order tapi kung make pa ba pi duai blei jini unya da kung poi ki khon ki jong pi wa ki parlo ki jong pi da ki bri ki pa ha mar penya kundu amen kata ka jing duai ka lo ga bor kam tete me kata ka jing ka jong ka jing duai ka jong ka perlo ka poi be ha ka ba ka ti ka bri wat la ki la ai kundu kala ne kundu lagi ba kuno kani kami dia kalau lagi kalong ba dakajing sinter kalong ba ondon nongri sisin ba kenmal ba sisin bangin de la nakado kasnam la jom sisin bangin de la nakado kasnam la jom ngimla ngimkot ya kan level ko jeni bangin sumar dengan yet ya no no kumba ka kami ka yet kanan what be a chance kumno tapi binde ya ka ba pipina ba ne dai ni ki jom men tahan ni ai imo kanika anda kanika Miriam kalalit benethu ika kami balayo daka kriya wachuong balayo daka kunjung paruhi mo ayo kamdan kata jingtian kalit ka derte banlay banongay kamdan kata jingtian banongay bangan ri mga tengah pa ban kali pihak kane kapor lada ublay walam pihak kanu ka kunhun ka bamday na kaju hatu pin long em ki baklem so bala ka kamdan ra kani kami Miriam kamdan ra ma kani ka so bala kalau walam pet anda kalali kala hikai ni kulong hakalindi ka jong play kala hikai ka jong play kala hikai sipan kita di culture ke baro hadin kala pentibet anda kala pentibet kala yalam dia pat hakahi amen tapi kung kikmikik pa ka banin ko ka bangawa ang katno pisin kiha ng nagikung ijopi katno pisin kiha tahani pa ni ide ka bangin niya chen ka way pat Moses upet ya shari median tahanda ala teach la mot pa yung Moses hakata ka rupam kaba hakaway ka benta lahi kai umno sim sai ni kuna mopsa naman ki kung kilong hikai ngangai beki kilom na are ya ka ban hikai ki kena bet 100 out of 100 kini hikai ni ki responsibility ki kini pa ki ban shim bani ban shim ha ki kini pa naman ba kan poi ka por ka bani in salo ki kini pa kumno pinshim kai ki kun japi la khade la beng naman pumla ba batin ba yo pen mo em madap shatu em hande ba lo ta kan ma ba la ai pi la ai bleu ai pi la shi ong lo bleu ai
ya pi function dengan lok jong pada kun jong parula ai ka ti go jo pi bar lim smart kum no piri rese ki kum no pi alam ki hakan ti go jong play amen angani ka pa Moses ulanang san but we kum no mo we kum no Moses we ba kala jaru ti hakisni men ba Moses pula ramba baula mi shaba shaki para jemu badala kni iki jingkit jengki badala iki ya way u Egypt ba udah show you Hebrew ubang para jemu badala kni shani batshawai ti habaula yo i bom dan mano penyak ya utau Egypt badala buri ya u hausia hangni khamsham la ong bala dan ba yo i ya Moses ba penyak ya no penyak no Egypt khamsham la ong badan Henry ada kifit pas hadin ka pediken hane ba ong no haba dan ba buli wi pat ti Moses haba ni ba ong ikno ba ka beti dang ya shop ti ulang ba hagani ka dikhat pada ngone ti men ba bala pat sha kasni kata ka hakmi arut ki bala Hebrew kila ya shop ti ulang hauta ubara le bom den na ka ba bala mi la shop ya la para ti ulang la pelong sir bat no bishari me halor jongi memang mana ban penyak yang ni tu ban merah penyak dia tahu Egypt. Mentai sekali ke bat kenjam ada. Bon sien ki brio, bon sien agak jepeng ko jengi. Lalu tu brio yarap yang kampat poi agak dok ke jonga. Usung nak kasih mah, lada kasih ulek show itu kan. Habas, sakjak, silent. Dalam poi kan hanga benta balik bom dai bet para kasih dong. Lihat no. Oke, dai bamian bisa. Kung kita hati quality bagi ni dan revelation jus tengah. Jus no tengah bagi no konta. Ha, lada dai hanga benta jeng diwei ke kemot blimbet. Henry lada dai ke poi ka hanga benta ba jongpat. Lada syong no. Dan diwei parlok ijonga. Ayat ini hamba pun rupa beliau jadi lapet no asa keren benda kat imlang salang asa keren benda i laki laka kata lawan man kadoi pandang lagoi dan taji ibu beliau jadi orang pai no kalau doi la saji baru beliau jadi orang pai onda lawan pai ila kemen pai hadin pat mai pat apa le bom dei apa ngang om mai pat itha ya na pisto em kung kata ka julong nim dei bandong tang ada bangan profit ila job dengan awan anda kayo profit ila job pan len ben ero ngani kuniru le ulala beli ong kiwai Moses pula penyak yunong Egypt bawa show ipang ni anda apa haka benta la job pan dei mame kung kita di julong ilo yim long ki beri pas songo panan ong siapa kanega ministry jengi pikan mau kini badan kanega sidang sumno bakan ne ka jaka ka jengi hakasi putra republik ni pelong ka jaka sha ngahi ya dengan mengolam ampoi perkat kebelun yudon ya life ke jengah kan wan yudon ampoi perkat si putra ni perlu republik di hale si putra ya syat ya kemen ngam dia baroh ka si putra ni tip kata kacing syar hem kabangan ngan enjoy and entertain mo baroh ka sino kat badan kat bang yin ka serba jengi kat bang enjoy berka pertai Kau pan lang na kaway ka dukun hon kau pan lun pan pay ka taka jishat jonga pan pay ki drama kiskit hadin ka bau play change ka life ko juni kumbaga ong kajiwan thai jo Moses asin si Egypt kajiwan thai ko juni ka jing asin ka ba perthai ka jingmot ko jing ka ban job si bol ki men sima da ki jing rong phong perthai ka bangan entertain ka bangan ngai ka no sha perthai ka no ra perthai ka no job hari ka por ka bangasem jing dan wei ban ya rap Kapag ko yung paper cut play kun say kun din ay ngangar ba Moses ro daga jing shur hem ka jongu ka jing shur hem jong pol pimo do pol ko imagine ka ba play panan kami pol kadu ba ka jing ka jong pol ka long deep ka long best of best sacrifice his life hadu kata daga kindan ha ka jaga kan mau de ba play dan ka jing tumu na ka benta jong pi lada pi dan em mau beli ri nak benta bang kak kia jeng dan orang ipar nak jonga orang kumno orang haba beli ai pi kasap amar ngarang su ada ke norway pertai tong haba beli ai pi kasap pi le ruan dan tanga pertai to kan long himu tiong tin ti haba beli ai kasap te ni pernah kam kan kasap te apa
slow kumno. Yang slow si mau kita kumno haba boleh buat kasap ni pilih ai di partai. Kumno pilih asal partai. Kapag dia kejung boleh kapag show boleh. Amen. Umulo si far pasang di lahat kirupang kumno. Ba ontan lang yang isau kenma. Ni nira ikata barang kalau kejung boleh man katenta minit ini idai depan job insi. Mo katin job boleh kau kumno. Bakaktin juble kalau kamu kau buat lam Aryan serti shanirunna hikam ktabit nani pimensa nani misa lada kaktin ko juble kadal ki syukur ko jupi mano pantor mana season keren kajingpang kino kan habalat nabale kakamna bani kau buat lam Aryan serti kau kaktin juble haban na perniang ini ubleng ko what prepare ai ka pimen keren rengangan keren pembangaong tukas nila Aryan yang ada tu gibreo apa bibi kan yang mud yang ngayang kaban up kali kaban yang ada testimony kinale ki lakhat yang ban ki ong bang nga pi menta kan thai khasi jing kun no om tep shwa pham te baskim haga jing so gitar nga phash ingong pi kwa jing duai ba la pi kwa jing duai na aj duai bi ikhat yang imut yang kan thai rokai to pi kwa jing duai kan ai pi ipet kata ka dekat choice jogui amen nakasai ke jungi kabangan pelai ben amen adon ki wi pakat bawan ti dekat syuki pat IT haba ublei wan ban pelai kembang ong i ba haba ublei wan ban pelai ngala pelai utala ngala pelai syubi ka dekat choice jogi ka jing jogi pin mi ne na ko bendi ngala dia amen te kembang ong ba Moses rohani ka jing peran ka jungu kalong ba ka ulat hat unta kini ki jinglong banga matapi ai wat ai ni long men ani ka jing khot yung Moses te wala sedang up di kenhun jitro Tengah ya chahadi ngana puli henry ya hakade henry Moses habola pet yak no nakata mo haba uni para ba na ka juga kenhun wala pet yak no shaka we pa ka jaka habalo sin million anak la poi ham tu ka jaga wi ba kumno la le bom dei ki khon jong wel ji thru dei da poi de bom dei ba ula ya ra tenangan ong ni pi ken mau la da dei dokharne muslimne hindune habalo ko bata habala le bom dei ken mau ban yara habang yara peki bleu yara peki amen ngene mele da ka boy da ne ngene mele ka bor ka thong ka juri ka lang ba dei wa e ka cha no ai menta bun kinok syara jongka balang kita uno hatu bani bikin dan kan spirit badon Moses teh banyak saat banyak le hakmat jong thong kumalong Moses kaktin jong blai Moses kuno le ulai ban pam hau paru ban amen pelai we kun renga yi baki kinok syara jongka balang ki pendam hakikan ai baki kendon jongka surga Jisu ya kenal ko kendai ino patle wat pat yang kawe baca rega yi menta itu ki bom buat di rules but regulation but kiwe kimla bale chi mani ya bala jali la jali ong re ye kitu bawan ro dang khang kan mau mangabat mapi ha kanu ka jaka ka bapi pilon kan mau ba ngino ko Moses ban loy banera ha ba Moses expect bakan wan ka jingra para bakon yo ya ka to brio ya ka to yi ka banera un poi kha pat hatu hi ke e ka par ha ka ti ju ti banera ya rabbe amen hani ka ko no ka jing khot yo Moses udah api ki kan wan ujitro thau kurim ju ubara ulim no ka limedian bar ko ayalam ya kata ka kan wan shalen de ka riklau bar ko lawan sha ulum blay sha korek kan Baku angin utra ulah miba wa haka tileding. Dan suya ya kabana mapa por kana maniat dengan berkut no hiso kandiat. Ta hangding iba ta Moses kulit ban up di kunhun, le up di kunhun ka plong kuno wi i mo kata law punya. Wi i kata law punya ka plong yu ba uka manet ban. Ngangit ba Moses sudah let makana ti amdadah ka intention ko ju badalet ba unya kundu yu blay. Kamlong punta. Yo piwan hane, piwan for piwan na kawai reka, piwan na kawai shono, kumna kini wan tama piwan na special number. Kaya la daw blay la jit pikan ma wat pedai ka donut. O nga hang ni try.
ngahang ni Moses kajing wan kajing pi kajing pen ko u sisen ma pi pen ko ka dam te ka plan ka ba shal net ka bo blei wa kumanga ong te ka bani hingi dam im kamot bo blei uri pen im na ka bin ta jong amen kwa na nga ba na pi pese ngangai ngade ka ba idri ha don shita meladu ngamju mix na mar balai na do la shadri ba changa jo twai kari la jong asu si kri kin thai ka si ji be kile ki lang from to ba tema kadon ka jing ai da kalong da ong ki no hikai mun shada lets kalong bi fa ba no yu da ong pa long pulit ko bela yu ngan tet kri ki bela bom dai kata ka ba mana an pom ngan dai yu be da ong nei kai kata be ka jing man de bang balai ki kin thai wan balai ki kin thai bon shale bom dai ba ka ja ka nei bi social rang Malada kajat kam le chuchen rang te kamot kiwe can shoot they will just come and take advantage yani kan sawan but lada la take advantage unsurang khasi jingi unsukot kumto suto te kata bi kata ka banga wan mga khanang balai namar ba kajingwa kajunga kalong ba ngide ki barit pat lada ngide ki barit pat lada kam dan le kajing start dani te kamot ingin sadu jai kumbalong na kita kumbalong u Benjamin ada ide ben du jai ajing le bom de jaga jai Benjamin te ke jingi ke jungo brei pat kalong bau brei u punyo brei pat ka wei ga jai kumbalong ga jai brei khasi jing PM jingo brei u ni kita su dan ki bom da pe long China pe long thare ga pe nama ka jing mix mak ko ka story ka banga yo nam to ko kalong ba ni de na ga jai jong ka Benjamin aku ga jingo ajang to ko ka ba ki ki angon ki para ha porba ini Moses haka porba yo Moses balamut ban penia plek kun serang ki anu chipara naga juga blood kim het da ulai ki wan kidang pun yu kulung na kiti pa armet ban pala ki kun ki poi ki hau te yu lum ngadon ka kwat ke bala ayo ala ki poi te yu lum ki khakun te ki ong ten ba kena kusun rang ru ni la ban ris ye ki kun te ka jai kanam le chu mar bom dan china to pot te ka jai kam le chu sha sunrang ta le biski kun ka hanga ta ki si mo bana pangi i ba hadu man ta ni dang ya si mo bana ki ne ke dustur ko jingi ni ya si mo bana pangi i ru bangi dan ki jing spong ka dan ki dustur ko jingi ke bangi ni dang le ya kata ka culture jo ki Benjamin ki de ke naka king side mo naka king side bangi ru i bangi dan ki sien ki dan no kuntahi rani ni wa ni story rani pa bang puli story ide na kata ka jai tengan pa bakane ka second round kane ka ba arsian ba on pendu chat ni le ba ka jing le bom le ki shenrang ka jing bom dan akor buram juga ni kan thai khasi dan akor buram oh sok soi madap sto madap le bom dai ke kumta ka jing pa ka junga ra ka jing tunu ka junga ka no be bangahi na la dengan kata ka jing po do junga banan pelai de kari la jor ndai bom le pa to ne ka life ka junga bang ong no wan kleman wa te go wan wa ta ya ba we ka jat re wan re ya ba mo te wan ada ngamba ha pina ni de long ki baso ba in be thai la jo ba kinja ngen ye ki henry ba ni de ba long wat sen ku ki bisen jem no ku ki paru nem de ba tong ba in de mo chya the lot ne wo ki paru cha henry mo se ma don lot henry ba ki ken ong pat ba ni pa ban ko hore ka ni ben sa ni ngai doi man kam bi dan ki paru jo nga ki ba ki pa ban sa do be ni pa ban tiet ngai doi man kam bi ong trai ka de ka ben ta jo ka ja be khasi pa Wang kari juni kampat pop hadu kata ko pop ko sedang bumara nene ka pop ko kari kanan ba memen ailo yaki ko ma ai yaki kun Israel kari kanan kari juni kampat te adang ya sa menta nane ka ba pir soy ka ne ba pir no kinong ya sa kalai pa marwe hangin yen pe kat ba Moses ulai hane mo kren ne intention ka ba ulai sa pen kami mana man rasong let lorni jayu dayu ha kumta ha jing jingi ro kalong ba misuan henry om te bau flay sa tendan kam be piban long ka jing ku nam ta ba bon man hangne habang ina puli hangne ku blay ong ku no Moses ulau no habala puli be ni akar pa ko ni mo hani bani yi ba habang puli na ka exodus ko no ka bala ni puli hani yi ba shwa Moses ulau poi ha to ka jaka Moses ulau no so ki juble ong no lau no e juki ki lau no dengan pet yang ha bau Jesus Kristus ngiru ule no usai thik hi ka ja ta be ka ja ya ka ja no ben sai ta
Kakadau ke ega bahane ka jimot hane ka long bani lao no ka jino ka jino ka jini shwa bani menchi ka jino ka tuma. Ka juti baren bread no. Bleng bong penpon ka juti macam ini. Ka jila kloya gospel ready for Christ. Ki army ki jong blay. Amen. Hangini kan du blay wang lao no ala ka long ka jaka ka kentang. Pitip niam. Ba. Kada holies of holies kada hanga ba happy. Nira ka holies of holies there. Kamu kaba kentang lagi ba kentang tam kadai hangi. Boleh ka arleng ya ka tuka temple ka arleng itu ki jain umino nama ka ba jong hanga ba happy hadin bo Jesus Christ jungi ulale unduk go na penda. Amen. Man pa pipile nama klem ka jing koi ublei usho ha ka holies of holies. Magandan ang kiti ka pabro omlang. Teman ta pira ikini om tang yo blei pa menta pira ikini ki lightly ki blei pa blei ko blei mensi mo ko ka pira ika bo ka jong blei ka jing ka jopi man ka klip ma ka pi jam ka jing pi pin job ben ko ma job Moses ha ka jing alen ti ko ko no fa ule kan pa ni ko Israel na we na paro te dan ne em ma blei ka jopi ba pi pele pan ni asai na ka menta ka ik jopi ka so tan te iki dan ne em Hindi ba nang sure? Kanma, katin job lekau dek ong no, am dan kathai am dan serang parong ilang dek kaju. Deniam, kaju, wat am banganga dek kathai. Lada pikir yo bleh kajim jong pi mano pantur bali lai pi. Ken ing kung kapting. Lada kitur. Man, hangani ya ba bleh Moses why excuse banganga tulun kunta. Ngaru hakapor ka bangana dek kadu patingom. Kung no me benjit na. Ngakabriu ka pop, kung no me jit. Tau bleiru, wang kan ayu padan hakti jok pa. Kumba uyu Moses wang adan idingdo. Moses wang idingdo bleiru pa pen berat. Tau bleiru wang yana ayu dan hapa. Adan iki sapi ketalan ya ka jing shlo ka blei mai. Berat. Benar kami ka. Hakka do ka jaga pa pidan lada pide ki ban mau nyak kali, lada pidan hakka do ka bentah kan ma kumba ka ong iti ba. Pide kan ni ki jadi ka pulpit ka jupi. Kan ni ki ka udingdo jupi ba pipi hang dan benar kam. Moses ini tentang way uding do open key ya ka Egypt. Baka ora ka history. Nganit nya ka pingim tentang ka way ka sap. Dan ke babon ke babakam ka bagini le ka jing ka jungi. Nenya. Nah, kumno bang ngi kumno ngi tunru ka ta jing ai. Buka ta jing ai ka bangin habi turu ban yo ben. Maka lo be ba tin jule ka kumno. Kun ku jule tin jule ban long shak dong ki de ban long shak de. Ki belong tidong sensya om tidong syak sensya. Amen. Haki benta barong ini belong kumta. Kumbahani bong ki nubliong ong Moses bread. Mo bread dia kata lu kau din do habu bread ku labsen. Ha? Kabaning kong, balik pa kalabsen. Kabaning kong, balik pa kalabsen. Balik mo kalada ka langbrot. Balik mo kalab langbrot bang jingjab luot mo. Kalau uta kalada sen. Kabaning kong kabangi dang ya nanti kabangaras dangan IT. Mana man ngay jama? Mangadik bala IT, balong yung phone. Mana man ngay? Mangangala IT. Baro ki kim pediang. Midop sen midop pa itrem. Nadop pereden dub sen hipedege dop sen hipa. Kabani ko ngaro ka jingim ko jonga ka bangan ya. Ngarang feel haka rukum keren ko jonga. Ngarang feel haka ingin marbalik bompat nang. Beli ba bread Moses yung sen, beli bread yung tu dindo batalan sen. Maka tu ka quality ka Moses ura itu dindo ura ka quality his behavior. Ya ka aku juga man kesendian. Kabangara ning pong dindo jonga kalau nganong white birthday, no shot birthday. Bacia shot senrang ya dat senrang be tomboy. Pagkakat mo bling shit ka nakat di. Marami ay mo bling shit. Amen. Kapag ko kapapili pitre nin pong kapapili mo bling kun UCP. Panang be kat baca, kat bakla, madat tanggaway obedience. Mo, kita take on no obedience is better than sacrifice. Amen. Teka kabangangan ong ya pi hakane ka por haba oblay kumbaga ong menemo apa pentingnya ka dor ko cuti man ban jungo ini syakri kumlu ini kumlu bat mentah kilayo i syakri uju jisu ko pi syakri. Amen. Ikan syakri palat syakri punju jisu ko pi syakri bat mentah ngamtip
jimbam ka banga ai pi ka dei ne jimbam ka ba thamai na ma taw mun si mo ko chung le mun si mo ko chung le ha ko chung pi la da ka dei ka ba thamai ya ka ni tu ra lang shak me ka lo chung ko khun amen ha ba pi yo ai wai ai ba na ye ban biang man ta nam da ti me ki pa so pa wa chu ai ka mobile ni khun ko chung pi na mar ba wa chu ai be ha ka ti man ki dang le ki pat snow thu ba long ko ba ka ka miriam ban sim tiap te pi wa ben jing start ban sim tiap te ki kum no ki ya ki yan kum no ki pe kum no ki khmi kum ba long ka ki me miriam na ma ki ki kan the in the story ba ki kon jo ki kum no ki lai te ba tho te ka ki jo moses na mar bo le ku don ka plan ha ka jing ko jing pi poi ha ni kan de ka plan ka jing jo bun ki ba long ben wan man da si klan poi ba ong ibrahim ri ong kum no shwa ka tangan mi no shwa ka tangan ri bo ble plan ong no what me ngan berkot, ngan shit, ngan mut, san mut kalabiang yang ay man berki, kata batong kata ni bedan, kaki kecaka. Amen. Moses marway, la tangway, waran. La tahu Moses ukamu marway wala bentur, marway utur. Hari badai, kenyom. Kata akin kabangang ong epi, hapur banga yang ada ke ministry ban pediam. Ngamdan pisai ay, ngamdan pisa, ngom bay, ngamdan. Ong ini memang kesay, ban prabai, ngamdan pisa. Ong memang kesay, aduai had wasnai ni yang ngamdan pisa. Ngamdan pisa ta bangan duai bay. Anda ada di prada di apra. Kayu ada prada baro. La prada baro. Ada ngayai duai ngarung syadi ngayai duai. Ngom kumba meme trust yang pol di nakaran ni haban trust yang anu. Kumba meme trust ke esta ni haban trust nga. Kum kata ka quality ni badan hani. Banganga di ka Esther generation menda ka Deborah, banganga di ka Sarah, kadon ra ya barwan ra ini ban kha yu to khun ba kenjaman sim ba ban kha yu Isaac. Barwan ra ka generation. Amen. Pung kata ka quality, pung kata ka jing slur ka di badan hani. Ni di belong ki ba slur. Kanang barwan ra ke, kanang ba ublay. Onong put no, onong pendujat ba kari jini, onong pendujat lingba jinjai aurea kan mau ka wei ka boble wi sitam ha ka jinjai dan ti ha ka jing ka jing aurea ya ka jing klimsi rei nganget kat ni la da long ki baslur long ka bet ha ka jong ke long ki ba ya ni long nga hang le trai ke dan kami aku balong so shisha u le jing ni kam ka kham jrong ke kuar ka kalayan la da ngan la ni sa ha ka wei ka benta te kan ka ni hi tulong la kloy gospel ko jong try amen nginam sa ko ju idon na ko jong ka thong bre bu ko jong ka thong bu ya ka jong ka ling kha trai na mar bo ong kum no da ka phila ban ka la ya ko wei ka men sim ni pop ko ju paro an ma no da nga pa ban kri ngari ya no phila ya la ya no phila ban ka la na me ka pop ju an ma no wat ong bangam na so be nga hang ni si sim ong nga ni bre di ban tu man kami ni iden ta ko ka tiar te mani iden tu ka tiar ka wei ta bangin pen ko ngu ni long hok hakak tien kan hakak kam rin bat iki pulan iki amen to bre ke jin sup untuk ku ba yo long bro chu baro iba kwa jin duai ke ban shakmat dan hang ni ka jin pau mensim dan mami knyang sene kenjak ha ngam tep de manu mi knyang rendang te la dan shibe de lawan te sawan nan hadwai te bagi shep di jebre ke dio ban duai te mi knyang tep shini sai dan knyang lada day sawan shakmat